Kitab Isaïah ka lynnong kaba 6. Bad balei u Isaïah u ong kordit ïa nga? Namar ba u Isaïah u ïohi ïa ka jingkhuid ka jong U Blei. Bad lada ïanujor ïa lade bad ka jingkhuid ka jong U Blei, um long ei ei, lane um lah ban ïanujor, um lah ban long janai ha ka jingkhuid. Te dei na kata ka daw u la ong ïa kane ka kyntien, kordit ïa nga uba tyngeh kyrmiang shyntur. Wat lada u dei u prophet, u nongïathuhlypa, uba kren ïa ka khubor ka jong U Blei, pynban u sngewthuh ba um long uba janai. Kat u nongïathuhlypa u dang sngewthuh ba um long uba janai. Katno tam ma nga bad ma phi. U Apostol Paul u ong, ngam ñiew ïa lade uba la lah bat, lane ngam ñiew ïa lade uba janai. Lada kat u Apostol Paul um ñiew ïa lade uba janai, mano na pdeng jong ngi kiba lah ban ñiew ba ngi long kiba janai? Ym don u briew ba long janai. Te lada U Blei pat u la jied ïa ngi ba ngin long kiba janai ha ka jingkhuid, kaei kaba ngi donkam? Ngi donkam ïa ka jingaiei ka jong U Blei. Amen. Ngi donkam ïa ka jingaiei ka jong U Blei, namar ha ka jingaiei ka jong U Blei ka don ka jingsiewspah ïa ka mynsiem ka jong ngi. Ha ka jingaiei ka jong U Blei ka don ka jingpynkhuid, ka jingpynksan lyngba ka snam ka jong U Jisu Khrist.